ka Confederation of Migrant Social Organization Komsu Kasyatri jong kisang bahalang bapher-pher ka jela kaladawa baka sokal India lembaga Election Commission of India kan pentrikam no da ka Special Intensive Revision SIR ka jela ban backrat iginongway bawan sa hakan ni jela kijilang jong ka komsu mata ka sni kaladawa ro ban penbena ni simyaw snem khat khnai spa nyupway kumusnem od kerteng kabamut bagitu bawan hadin usnem nyupway kindai baik kinongway kiwaswan poiwil poihap badai ban om khain nang song sinong ha ka jela uchalman ga komsu baroi kupal sendrem ula ong bal deptho asya ka election commission of India bat sekretariat kampo ye ngari India halokani kawai pat karai ga komsu kalong ban penkelano ya ka jing penbena ka sokar pedeng ya ka notification kat knai spa san phau ha ka bala kan thup bun ba ka jai breu relum kum ki schedule trai ha ka ni ki jila migraya namar ba ha ka te ka po kadang ha ha asam ula ong ba ka soka kadai ban penkelano ban itu tangai khasi jantia bat karu kum ki schedule trai ha ka ni ki jila khnang ban te la kam ya ka jing yo lat ki wei pat ki jai breu relum ban thit jaka puta ban le ki kam khai bat ki wei ki kam ki ba bu jingma ya ki try muluk ha ka jela Nakaliang jong ka komsu mentalas ngi layo ban pelong yang kenika executive committee meeting kabati seng ki ba fair ki ba dona po jong ka syatri jong ka komsu na po garels hukum guru na po khasian jantels ni laya syong ban syong perkat alor ki katu kat ni trikimat ki ba ka kenun kan shim nang ni syakmat kidon gimat ki bakta ya ki try muluk ya kabana kaliang jong komsu kini isngi ki beladab ila tho shiki bor sorkar jong sorkar India berkumju ru syaka sorkar jela ndrei kum ka kenhuan ni kwa pat bakini gimat ki de ben urlong no kham kloi hadin bang yo i ya ki jingja ki belaja kini isngi kini ki bedai ki beladab kham tam ya kini ka jela ka jongi kamat kebeningkong kabana kaliang jong komsu ngi songkhia kadai halor ka jingdawa ka jongi ban pentrikam ya ka SIR lani ka Special Intensive Revision namta ka electoral roll kani ka jela ka jongi ngimla banlen bakum ka jela Meghalaya ngi yakren na kapo sa kapor ya ka jingdon jong kibriu ki barung bean cha kani ka jela ka jongi bat rengba ka jingrung ka jongki kawanra pat ka jingkta yangi kum ki try muluk la kalong ha ka hop ka jongi ban ha sensyar ka khada la kalong ka hop ka jongi ban kamai kaji bat kumta ter tiba hadin mengiyo iru gini gijingja ki baja kham tambe po garuhels ngimla banlen ba kajingdon jong ki brio ki ba larung bean ki bomde ki traishnong ki pura jong kari India kum juru jong ki nongshong shnong ki pura jong ka jela Meghalaya kum ka kenun ngisngo ba ka sorkar jela ka jongi ka sorkar India kum juru ka election commission kadai ban pelong no kham kloi ya ka SIR hakni ka jela ka jongi koat ngilade bantho ya ka city sha ka home ministry bat kumjuru sha ka election commission ban bu ka jingdawa khmat jongki baki dai ban pelong ya ka SIR tilamba kani ka jinglang ba manta kasngi ngilayarai ba bedai ba ka SIR nginya chakmat ban pelong ya ki program ki ba fair ki ba nakaliang jong ka kanhun ngin sa shim bat shnreshwa kata ka kanhun kan sa tho syaka sorkar jela ka jongi daka bangi bu ru ya kapor ba kadai ban pen urlong ya kani kajing dawa namangi so bangi don kampalat ban pentikna ba kibriu ki badon ka electoral roll ki di bandai kibriu ki badai thok shisha ban yo ya kata ka hok ban ya thabut lane ban long kita kinong jit bakum juru kinong ele haka election lane ban long kinong mikmat kani ka jela ka jongi jong kinong shong kham tam be ki try muluk ba ka jela Meghalaya klabun ha ki brio ki ba ngimtep tikna laki de ni kimde kita kinong India ki pura teknang ban pentikna ba kini ki brio ki ba yo rung ha electoral rule ki de shisha ki brio kinong shong ki pura jong kari India bat kum juru ban pentikna namar ba ngimla ban len ba kham tam be ki border area lani ki border district la kalong bat ka Assam bat ka Assam bat kum juru bat ka Bangladesh ka jingmut hi jong ka SIR kalong ban pentikna begini gibri gibarung electoral rule kini ginong India bat kumjuru ban pentikna ba ubri ude banlong unong thep but tangjong ko we ka jakam di atri jaka dan village cheki border area Shagaru Hills bat cheki we gi jaka ngi ba gibri ha Meghalaya ki thep but uju ubri dale cha Assam ru ude uju hi ubri ba thep but chathiru tekani ko wanra kajing tingit lani kajing jingut no ya ka electoral rule ngi kan mawi ki jing kren jong u chief election commissioner u ba
ka pure electoral rule ka kita ka backbone jo ka democracy lane ka electoral rule ka bakhoy ka dei tau butlum jo ka sensapat pat tengingi kwa ba Meghalaya kumulale hakiwe pat kijela dei ban pentrikam ya ka SIR hang ni po Meghalaya ru khna bangin penti kena begini kibri ki bom don hok banrung hak electoral rule kim dei ban yo ru mengekren hak ni jingalang ko mta kasngi ka dei ru abai dei bat ka amendment ya ka ST order 1950 la dei pipet ya ka ST order jong snam khak ndai spa sanpho phinlap ba hapo Meghalaya kidon kumba sanpho tam kita ki tribe kiba ka sarkar ka ithu ya ki kum kita ki tribal community jong ka jala ka jong ya kanik ST order 1950 kaba amend up to date hadu snam ajar saw la nang bakla kini asa kita ki sanpho tuli ki tribe ki bala shim nado ka por bangi ngidang don bat ka sa la dei pipet ya ka ST order 1950 finlap ki tribe kumba sanpho lai sanpho southly ki tribe but kani kajing itu yakini ki tribe hapok ST order 1950 kumba kalong manta ka ailat ekiwe ki tribal community lani ki riulum ki banakiwe ki jela kin yo lang ya kaju ka hok kabangingi yo kani la de kajing ekren ka ba mdi be ekren tang mangingi la ki seng halang ki kenhon jong ki noyalam snong ki ba fair ki brio ki ba don kajing snow khia lor kani kam ngila ekren na kapor ndeng yo I ba ka sarkar jela ka jongi kam sim khia ya kani I kwa ban pen kan ma wi ba nadu kat kum ka jingkren jong minister jong ka social welfare house na bu bala dem uang ba ka sarkar jela kala de ban form la de ban shna ya kata ka committee ka ban study ya ka ST order ka ban pet benya ya ka ST order 1950 bat ban ajing mot ka sarkar jela nang ba ka sarkar jela kan yo pat ban ra ban ay kata kajing ajing mut la ne recommendation sya ki bor ki bahajrong la kalong sya ka sarkar India ne sya kinu ki bor ban wanra ek ta ka modification la ne ka amendment ka ST order 1950 knang ban itu tangi gitu ki ST la ne ki scheduled tribe ki bade ki indigenous tribal jong ka jala ka jong knang ba kani kajing yo la jong ki wei pat ki tribal na ki wei pat ki jala ban yo ya kaju ka hok kumbangingi yo kinom yo mki namar la de fipe ya ka ST order kumyangi itu hapo Assam ya ki khasi inong khasi jantia bat ki garu ki itu tang haki hill area ha plain area ki itu eki kum ki ST lada filet chapok Manipur itu yang kum kita ki ST lada filet chakiwe ki jala ngiyo tang ki belong limited kata ka hok kabangi ngiyo chakiwe ki jala dari kita pat ki badai na kiwe ki jala kiyo ya kajuk hok kiyo thit jaka hang ni po jala ka jongi kiyo ban apply ya ke ST hak ni jala ka jongi ba rang ba ka jingyo apply jong ki ST kiyo alang ban thit jaka ban yo alang ka hok ban wak kam wak jam ban le ke business ki jong ki bat kani kawan rak jing du nong yangi kum ki try muluk ki khon jong ni ka beri nyo trap bat kum juru ki try muluk ki badai ki acek bat ki garu tena kalian ma jongi ngikwa ban kentu ya ka sarkar jala ba kumba kala form yang tak ke komiti nado u Desember jong snap arja akusa kat kum ke jingkren jong minister jong social welfare how news nam beladap uang ba kata komiti la form nado snap arja akusa but study ke ST order nri sisnam tam mental aya ngimyo I kawiru kan notification lane kawiru kan notice kabakani ke komiti kan panjing mun na ki stakeholders lane ban panjing mun kum lu ban wanra ya kata ke jingkelah ke ST order 1950 ti nakaliang jong kekenhuan ngisngo ba ka jingpen kelah ka ST order 1950 kadai ban long no kamploy ngimdei ban klet ba ka desa council kala pas ka resolution ka KCDC how asnam arja arkusa ne arja arkula apsau ngam dekan mau bahai katarik makir kila ada ban pas ka resolution ban pha sa ka sarkar jela badai ban pet benya no ka ST order naman ba kani ka jing pet benya ka ST order 1950 kawan ra ka jing dunong yangi kitrai muluk Tendre ngis ngosi benong ba menta wala ka sarkar kala form itu komiti nre ka klemla ban pentrikam ne ngimtip kay ka baga ta ka komiti ka le mental asis nam tam tena kaliang jong kenhun ngin sa shim mikilat kelenti ban penbor ka sarkar jala baka dei ban tho la ne ban recommend sya ka sarkar India baka dei ban amendno ya ka ST order 1950 nang ban itu aka ta ka ST order 1950 tang ye ki try muluk ki badai kita indigenous tribe jong kani ka jala Meghalaya ka jongi te halor kini ki artli ki mat kajing pentrikam ya ka SIR bat kumju ru kajing wanra ka amendment ka ST order 1950 nakaliang jong komsu ngilarai bangin shim mikilat kelenti bat kawai galong bangin tho sya ka sarkar jala ka bambu ya kapor bahapo kapor ka ba
Kababiang kini ban Menteri Kam lani kini ban thok sa Sarkar India ban Menteri Kam ya SIR ban amend ya ST Order 1950 ngin selet ban ya kendu ya ki political parties ki ba fair ki badan apa kejala ka jongi ban ya keren bat ki bat kumju ru ban gentu ya ki baki ru kim dai ban sngap jar ya kini ki mat khamtam ya SIR ba ST Order 1950 ban kaliang ka jong kiru ki dai ban push lakalong yang ke Sarkar Jela, lakalong yang ke Sarkar India, balik ke Election Commission, bagi di Menteri kami kini kimat cing dawa bat, hakaju kapun, nakaliang jong kakenhun, ngin sedon kejeng kendu bat ki stakeholders ki ba fair kum ki senjuk jong ki wai snong, senjuk jong ki ramba snong, nang ta ki ke Grand Council of Nokmas, kemudian apa Garo Hills, bat ki kenhun ki ba fair ban pensungtu, ban khot, ban wear ban pan gajing kerjaan lagi bat kamtam eru ba ladaka Sarkar lakalong Sarkar Meghalaya lakalong Sarkar India bat ke ECI kam sngam ka kenhun kan salet ru hakajuk upor hopat ba ban pensngo syaki yakini kimat kiba ngidon kam ban Menteri Kam namar bala ngimla ban le kan di ngiu ba kan bu jingma yang ki trai muluk